keblai pi barong ip yang sobhaya pi syakawai pat ka benta jong kathok katar menta kasngi ngidon hapdang jingi yai ba Lurshaphrang Shongwan ibulong ru iwei na ki palok iba jutre lang hang ni bat ngi hapo didike bat iban sam ya ka jingya lenti ka jong I kum unong tho ti ban tip khambnya Shaphang kata aling ni phash imenta kublai ba lur ip yang sobhaya pi syakani ka program jingi kathok katar hooj angi shu yo pi ha hang ni ha jing trai mo kum uwei na ki palok ubat lang ni ubapule news bat ki kam ki pangi dei ban le te hendrai menta ka singi ngin ya persang ban sngo tho ya pi pan kum unong tho bat ba ngin yo sngo ya ka jing sam jong ka khubor ka jong pin te ba lor le se shobakin phai shi ki benta jong ka tho katar mo ha ka lenti ya jong ka jing im ka jong pi le se ka kwa ban tip le se ka ka penlong yu pi pin eat ki poetry namar ngi yo iba ki jing tho jong pi kini ki badon hi hang ni ki poetry te le singin phai shwa shik ta ka benta ban ya thu ya pi kumno bang stang ban eat de ka poetry ka long akwa ban ya lam shwai ki jing mo jong perkhat ki jongi ha ka por ka bang nang khna ngadang don ha ka kelas KG kelas KG2 kelas 1 ter situ nga shet sungtunat pa ban puli ki poetry ba ka jing puli ka jongai ka poetry ka labut yang kat sabangaya kat sabangaleng nga kan mau ha ka por ba ngidon ki assembly line sa po school na do bangayang ha po ki assembly line ru nga shet smart ban puli ki ni ki poetry ha po ulain ha po mayang assembly marwai nga puli bat nga puli ki poetry ka jonga halentiat banyat kat ha bandu banda poi sipo ki classroom bat ka wei ka banga skong yo men siem ba ka long ba ngayo sngo ba ki ni ki sister ki nong hikai ka to po manang khlong ki shat yaro bahai ka ni ka jing smart ka jonga ban puli ka poetry bat dei hang ta nga sngo thu ba ka anang ai men siem shu enga kum no banga nang puli ta ki poetry ka dei kum tai ki jing stang hoi ti ni so thu ba kata ka ngathre I la longkum I symbol mo na du ba pidang khna ba pila doni ita I jing ya ki poetry ti henre nginya phai pat cha ka benta ba lor le se menu pila asdang la ni ka ka bala ktik ya pi ya ka min sim ka jong pi pat ba pin sdang ban tho mo namar pi ban puli henre le se menu pat pi sdang ban tho nginya phai cha ka benta nga kan mau haus nem ajar khat lai po nang dei student jong ka master of social work hak tu kasnem ngidon ka jing sung tunat ka jing jan jing 8 perlok kum tu te katahi de ka wei ka bala pelong yanga ba ngan tho Shaphang kata ka jing dei ka jongi kum Shaphang ka jing ya shem ka jongi ka jing im ka jing ya enti ka jongi bat ngam ju poi perkhat pat ba na itai jing tho I jonga I batang si sien kan ketik bat kan penkhi ka men sim ka jonga bangan nang yai tho shu saki wei pat ki jat poetry bat ka dei katahi ka banga shem ba ka long ka jing sedang tu ko por ka dei husnem aja khatlai te kamot na do nang ta pisa sngo tho la ni pisa sedang ban penyar ya itai jing tho I jong pi mo ti ngi yo I ba kan ka kot ka bening kong kan ka nocturnal silent songs echoes mo ka dei ka kot ka ba ningkong la ni kata ka ba pila don benta mo pila don benta ban ya penmi lang bat kiwe ki nong tho le se ba lur ni phai sha kan ka benta ka ba pila don ban sam ha kan ka kot to haus nem arajar apuar ngakan mau don we perlok jongai basa na po asam guwahati ste ikwa ban lum thup ya ki jing tho poetry ki jongi kom ki nong tho bat hakawi ka sngi ila phone nga ila ong nga lur akwa ban penmi ekawe ka kon bat ikwa ban lum thup ya ki nong tho na keleng saudong jong ka benta jong kari India bangi don benta lang hanta bat ikwa ru nga bangan ai kawei na ki poetry bang hang a ka ni ka kon dei hakatahi ka nong rem hosnam aja aphuar tang lapan ko ngo ika jingong ga jong I te ngidon kumba khat sau ka sangut ki nong tho kina Bihar na Kolkata na Assam na Delhi na Bangalore kiba la pul in na ki jong ki poetry ha ka kon bat ha ka kot nga la tho Shaphang ka wei ka poetry ka bang ai ka teng the realm of men ka dei ka tien phareng bat kani ka poetry the realm of men ka penwan teng dur ha ka tu ka por badang wan u COVID-19 ikan mau ka tu ka COVID-19 ka wave ka bening kong ka wave ka ba ikan mau ka jing shep tieng jong ki brio ma ha ka po ba ka tri ka COVID-19 ha ka wave ka bening kong ka nu ngilong ki ba husiar ki ba pikir hadin bangila
ki beriu bun ki lamat kum tui ki jing pang jing stom ki bun ki bla du ele ki jong ki men siem te hendai habadin bakut ka wave ka bening kong ni ken mau pat beng yo i ba ki beriu ki la sedang kensting ban kalawan ban dan shop yang saya sien ketua klam tengah shim mi ketua jing yo i ha ketua snem nga persang pat ban tho ekni ko poetry the realm of man nga tho pat ha kata ka dur nga penwan ring dur ya kani ka jing tho ka jonga kum ka jing ile thma ha ki jup ki po men chwa ken inda puli kani ko poetry pin yo i kum bai le thma ti is em handai mo menno ki wan hi thma kum no ki wan hi thma kum no ki bri ki yap tengah ring dur ka tu ka jing ja ka tu ka snem bat nga penwan dur ka ban pelong ka pat kum ka tu ka film so tenan namar ba kalong ke ek ba ngatrai kan sa ha ka history jong ka perthai himo ka jingwan jong ka klam covid but let's say ita I poetry I jong phiru I longkum I jingpen kan mau lem yakinong puliru balur ngin phairu kum ju shakani ka wei ka got ka pa phila pen mi shimet ma phi the silent songs kindiat in ya phai shaphang kabenta jong ki bedon ha kan ka kot mo ki poetry ki jong phi le si ki phang pedeng ki ba phila tho la ni phila persang ban penwandur le si phila on batai ngi phang ta to kani ka silent songs kumanchu yathu phi kadai ka snam araja khat phra ngala sedang ma ban tho bon li ki poetry taw snam aja khat khandai ki la lang ki poetry palat ikalai photali te nga super khat ka wei ong ladang shibu kumne shisien ka sngi kini ki poetry kin saja lut bro kadai te ka wan ka jing pun sngo nga ka bo ong ba nga dei ban yele ban pen mi de ka kot te nga la pun sngo wi kan yang kan mau hai mei pa tu ko po nga kwa ban pen mi kon bat I pa mo te ong nga pen mi ini ka kot filato shibun ki poetry hang ne ki badeu shapang ka jing e phim le ran sama baki brio kin yo I ki pulilat mo bro khoi te image nga pat I pen slur nga yong em pen mi ba kam le le te I par yong to ngin ye pen mi ne ka kon bat hadian kata hi ka bala pelong yang ba ngan pen mi e ne ka kon the silent songs ka bang lai kerteng bat ha kan ni ka kon ki don bon ba ki genre mo ngila ban ong ka tien pareng ki jat ki poetry kum ka poetry shapang ka jing e ki poetry shapang ka mariang ka poetry shapang ki folk tales poetry shapang ki ni ki social issues ki bedon ka imlang ka salang nang ta ki don ru ki ni ki poetry ba I mean CM ka bing ong tien pareng ka motivational poems kita hi ki ki wei la ki jong ki nong rem ki don hang to bat akan mau shua ban pen mi ikani ka kon house nem araja khat khandai sedang snem Iban Mauri na trai fikan mau I di wei ni ki prolog ki jongiru la yo ban puli ya kan ni ka wei ka poetry ka bang tho the silent song ta ka to ka por ma I dang trai bat ka the north east today hadin bila yo I kan ni ka jing tho ka jonga I puli isngotunan bat ma I hi pen sluringa I ong ba nga dei ban ai ka copy jongka ban pen mi ha ka website jongka the north east today kan Tengah orang lapan kok nguk hi kata hi di kesin ke beningkong ke ba yo ban pen mi ke website. Bad hadian berada ban pen mi ke website tu masa sedang pat ikan ke kon. Bad ha ke po ban pen mi ke kot fi ke long ke lentia ke bertemai ngam pat jutip kum no banyak ikan ke lenti mo. Te tema nguk bagi don ki parlok ki bekersan. Ikan mau don ikong redakia sucang ru. Redaksia sucang nang tai ba Francis Shongwan. Kidi ki wei ki bela kersan nga ka tu por ki bela alam denti nga kumno banyak skhamat ban penmi ikan ka kon bad ikong ridar o tu por nga bad I ngila lej ru Jingiakynduh ya iba krau ku par kharluki iba shet khot ye iba ki kharluki nget ni itu bai I long I wei na ki nong tho iba pau ba po ka jala ka jongi tengah lej Jingiakynduh I banya kren bad I ban pen I shapang ni ki jing tho la ki long ni em ki babit ki babiang mo ban pen mi pai ba te ma I ila shim ila pen bai la pen bet ang ni hang tai bat ngas ngot nat ru bai I men sim bat achwa man pen mi ne ka kod ila I ru ka way ka forward ka jong I ha ka ne ka jing tho bai la I men sim bat de hang ta ka ngang sala ban pen mi ne ka kod bat ha bangi pej ka ne ka kod support from the puli ki poetry ko mol ong mene ki bon ba ki genre jong ka te ki dei hi bon ki ba belong fictional ki ba ngashmut dor bat dan ru ki ba
ngamat through the experience da jong mo ki ba ngamat ka jing yang ti ka jing shem ka jong a te la ban ai nuksa kum ka wei ka poetry ka ba ong the old man at pitchy home pitchy ka French word meaning mercy te ka tu ka wei poetry nga kan mau nga la poitho e ka house nam a cha ka khandai ni na ka wei ka group ni yo ban le ya dan ti ban le visit chapo ka ni ka mercy home ka ban ni po dem tring te ni yo ban le chaka but hadian ka tu ka di ka po Christmas ni da poi hang tu ni la yo ban ai ya ki jing ai sngo ba ki jongi ki jan ki na ki bam ki di mo ni la ai sngo ba kom ta but hadian bengil ai sngo ba ya keleng idon i wei itman tai bla rang ba bai bla long pe im tre todot ban shim mi kita ki jing ai ki jongi im tre todot ban shim mi ki jing bam ki jongi ro te ngala pe ji i shong mai khop mar wei dem be chepo ka kta ai ka do nut ka jonga bang yo i long ka pen perkhat yang akan beli ini i pe i shong song si kom ne kala ban dei ka daw na ma don shu ki khun ki ti ne kala ban long na ka daw ba ki khun ki ti ki la wan bu no yo i hang tu kim la shu ban sumat te long ka pen kta ai ka do nut ka jonga bat ka dei hang ta hadian bang la poi shi yeng de la poi ki ki snam aja khat riu nga ring dor beng ki tu ki jing shem tu ka snam tengah sedang bantu kan itu ke poetry Shongwan gitu ke iki baro apun wandori ke jing snow ke jonga ban bu pat eka hakikan tien ke bayah ba ke tu ke jing jah tu sngi snow tenat ba ba lor nomor bangi song thu ba ka kipang pedeng jong pila ni kita ki genres ki ba pitho ki long ki ba bun jai but pi persyang bantu ya ki benta ki ba pila shupan wandor lese kom piong bat kom juru na ki jing sham jong ka jing ya jong ka lenti jong ka jing im mo ba pila sham na pi shi met hi ti hendrei ba lor ho ni gin pai byang kendiat chedin ni song tho ba pi ien man pule ki poetry na do ba pidang kana bat pila sedang ru ban tho ya ki poetry hadin kat to kat ni snam nang ta Henry ke epat ba lor le si ka pa ai men siam shisha ya pi ba pin jam sha kan ka benta ban tho kan nong long ko man chong no don em manu na ki nong tho ki ba ai men siam ya pi la ni ki ba inspire ya pi la nang pi don kam no da ka tim nong we mo ki ba ai men siam ya pi ba em ke e ka ba le si ba pi shu tho men len ban pin mi no sha kaman ki nong tho hi te bon sien ngakan mau de ka po men ang li school mo William Shakespeare Alfred Lord Tennyson ki poetry jong ki ba pa ba bat ngam jula klet ru e kani ka novel ka jong iba ki karluki ka melody ngam te pila ju puli ni ngakan mau po bang nang li school nga puli tu ka poetry melody nalong ko ma page film yo i lot i ka story ko ma de yo i hakamat jonga ki jingja baro kon te kita hi di ki wei ki jing shem ki ba pelong ngaru ba pen sngot tenat kan ban tho tengah sit persang bah hiru ba habang tho ka bumut ki nong puli kin feel ya ka ei ka bang tho bat kin yo i ya ka ei ka ba ngadon na po jongai ka jing sngo ku jonga kan te kita hi di ka wei namar ban tho ya poetry na kan kuno ki jing tho ru kam long ka basuk te bat ban kuman ong ban pin sngo ya kita ki jing tho jong pi shaki bru ki popular kam e shu ti nganget ba ki Jingiakynduh bun ki jing e ru ngathare ha kalenti ya jong ka kam tho ka jong pi bat ngin kwa le se ban yo sngo ya kata ka bentaru ba lor le se ki e ki jing e ki ba pila shem ha ka ni kalenti ya pan kawi na ki jing e nganom kran tangela di shmet longa shem salon salang na benta ki wei ru ki nong tho mo ka jala ka jong ki bang shem akan ma ka po pelaj ya kan ni ka kot the silent song sa u aka lai potrik benai match aja kat kendai iba poling do i oi ngaba lur wat nong kwin ti ba kini ki kot ki ba pen mi pin la bandie tengok ongi em ka dei tang ka jing pen mi ban sngot tangan bat kala penlingo nga balei ba yong gumta handai hadien nga sngot thu ba ngi kinong tho apo ga jala ka jongi sha inang kham e ba ka daw ko long ba ngim don yo laning la man ngim don ka ta ka market ka bangila bandi iki kot ki jongi ngan tu ipi bun pedeng kinong tho hoi habangi tho ngi tho lut bat kasi bat pareng ru teng pin yo i ki bubun ru kinong tho ki tho iki pareng bat bun sin habangi tho ye ki jing tho ki jongi de ka tien nong wei
ngi jumat bahai ki jing sha mo jing sha wo dong ki breu ban ong ngi kwa ban pen ya ri ka tien na jong ngi kwa ban pen im mi ka tien na jong ngi kwa ban pen san ni ka tien na jong te ki kwa ba ba ki nong tho ki ban tho ba tang ki tien khasi Henry ka bus ngosi pada ka long ba kini ki ju ki breu ki baju wo ada kini ki nong tho apo ka jala ka jong ki pen mi e ki kon aga ka tien khasi mo ki kim ju thien te ka dei ka ta wei ka ba ki nong tho ki shem jing e ba ban penya yawi ki jing tho ki jong ki bat ka pelong ru ya ki ba bakin tho lang no bat ki tien pareng kan kang ba ki la ban penya yaw lang shanie bat chatai mo aga jing ya te ka baning kong hi ban tho te kam dei ka basuk namar ngim dei ki brio ki ba la kha yangi nan masan kha masan nang lot ki ki bro khoj ni sngo thu ni nang suki pasuki ka jing ya lenti ka jongi bat teng teng a shem ka long ba abangi tho ak tien pareng ngi khamla ban tho namar ba ki kin tien ki khambun nan dei ngi don shi sha ka jing kerdu ak tien khasi la jong kan namar ba im da tip than te ki kin tien ki ban kham long shong khya mo ada ka we ka kin tien nga ong ka mot kan kit i ki jing mot ki babun tali kum kita ro ki don ka jing e te ski kot ya rap ru ngim pat da don than ki bobiang te ki kot dictionary ke bangi don khasi to english makna fin da page makna ki long pa pat biang ba kan dan ka daw teng teng ka tai ka jing e ka long bangim long rich ha ka tien khasi ka jongi bat ka pelong ngi teng teng bangin chem jing e ban tho than ka tien khasi e wala ka taru bun hi na pedeng jongi ki nong tho ru ngi tho ba hi ka tien khasi wala la long makna da kum no ru te ka wei sa ka wei pat ka jing e ka bangi mat ka long ba bangin tho ngi ha ban shong man pelut pom pelut sngi kam la ban long ba pin shong man ta fi ong tong akwa tho kot nenga kwa tho poitri ngan lech ngan shong khop nga shim khulom na nenga pli kalap top nga tho kanumi na mar teng teng fi don kam ya ka jing snow la ni ka taki emotions bakan don na po jong pi teng e hap ban teng teng pi yo ki inspiration na ni ka jing I mean siem na ki saudong saukun ki jong pi kum ong ne kala bende na ka mariang kala bende na ki jing shem ki jing ja ki imlang ka sa lang kala bende na ki nu kala bende ka jing e ru compare te pi haba pi snow e kata fi sha ela kata ka jing snow bakanya lam lenti pi bat pi wan rapat e ta ki jing snow haki kentien ki badai biang ban bu nya ban shem kum kata kan dei ban ong man chu tho bai te kam long kan hoi ba lor ka ngasong tho ya ka jing kren ka jong pi ba ban tho hi ya ka kot kam long ka pasuk mo ban kum ban chu kren long ki babun kham tam ha kanika juk ka bamenta ki kham no ka man sim ban tho da ka tin nong we ngathre ka we na ki daw ngathre ngin bakala la dangi ong baka tin khasi ka long ka ba duna hinre ngasngo ba ka ba ngila ban ong ka long ba ngatri ngila im ringkat bat kapor bat ngila ya ringkat bat kapor ba ngila le ki school pareng ngila duna ka ni ka jingshim khasi wat kuman jong no ha ka ya ka yang ngila panon kam da ka tin pareng ngathre la danga panon kam no da ka tin nong we ngila kham ngolong comfortable bangin ngila kham ju kham jan kan ban no sha ka tin nong we bat le si ban tho da ka khasi ka long ka ba e namar ba ngathre ban yo kumba pi ong mo ki kintin ki ban shong khia ka long ka ba e kham tam la da de bang 4 million kan ti kindiat ru ba lur ngin ya phai sha ka ben ta mo namar pi ong ho ngi ong ba la dangi tho da ka tin phareng pan na ni ko no ka tin nong we ngi ju ben mo ngi ju sha ben ba o kia ko apen ki ya ka we pat ka tin henry ya ka tin la jong kam long kum ta ti henry ba lur ko ban phai hato pio i ni em ba ka ni ka kam tho kala ni em ban long kum ka kinja career la dang apen kam byang da ka tin nong we ma la ni ka kalat yo kam yo jam na ka ben ta ki khna sam la kham tam ka tai de ko ka ko mong long men ne ban long ka kalat kamai jakpo na ka kam tho kam ta ra ka jala ka jongi ngathrai kan nang kham shempo kumbang ong mene ba ngim don ni ka yo ta ba ki nong thiet hang ne ba ki nong puli hang ne kim da don than namar ba ki duna tinar ka daw ka long ka ba e ba hai ki nong tho ban ong ba kan long kalat kamai jakpo te ka mong ong mene ru ban pen mi e ki kon kam long ka basuk nama ki jinglut ki babon ki ba don ha ka ne
te gila ban ong ru ba ngi im menta ka juk jong teknologi ki don ki online ki website ki we mo gila ban pen mi hang taro hoj kala ban long gila ban yasam situ gila ban ai bikin pen mi ki website dengan ong yu pi pede ka ba pi bat hi de ka kot bat ba pi pulie ya ki jing tho ka don ka jing pair bat ha man ya ka ba pi pulie na ki computer na ki mobile ka don ka jing skong tonat ka ba mla ban yu jor ha ba pi bat hi ki kot ma ki jong te nga try nang ni sikmat try suki kan sala hi ban long mo kalat ka mai jakpo nam ta ki nong tho namangi pej apo ka jela ka jong ki bun ba ki riu don sam te fin chiu i pat ki poetry ki jong ki la ne ki jing tho ki jong ki don kai tang apo ki WhatsApp ki don kai tang apo ki Facebook ki Instagram kum tu tingi mi i pat baken don kum ha ka wei ka kot baken la ban pen mi khin yat ngut e ki bala ban pen mi te si kwa man tar baken kwa ban pen mi ki kot ki jong ki ada kim la bon al de ho ka don kalat bakin leng ba jong ki publishing house ki ba he ki ba tre ban pen mi i kot dan dari kata pede kalong ka ba e nama ka shempor pan ki publishing house ru ki bon ha ki nong tho ki bli ai ki kot jong ki stie bat ki jet tang ya ki breu ki balau tebet ba te kini ki bam dang sus dang ko menginum yo kalat ban pen mi anto ko bat kan shempor de ki de ki nyu prasne man pen mi tang ki we ki jing tho jong no jong no kung bangi ong mo ka kor ka bor ka labun menta bun ngila lej bay online nam ta ka ru henre ka jing shong kya pat ban bat hi da ka kot ban puli ka na thre ka pher ba ka don la ka jong ka jing sngo tanat ru ya ki ba ej ban puli kot mo te sha bangin pen wai ba lur ka khubor jong pi le si na ka benta ki para nong tho ki bang stang ban don ha ka ni ka kam tho ka khubor pen chlur ka jong pi ka khubor ka bang don ban ong him dei tang ki nong tho bat ya ki wei ru kum jo ka long pi ha ka jing ya en ti jongi kum ki brio in ma chibun ki jing ye le mo ka jing em ka jongi henry kin don ki brio ki bala ban ye le ya kata bat don pat ru ki bam la tengi shem ru ya ki bon ki la ngop no ha ki jing di pun bu ai kum ka kiat ki drugs bat ki wei ki jing sneo na mar ka jur plat ka depression ki ban yo iru bun sien ba ki brio ki shem no ru la ka jong ka jing em tan ka daw jong ka depression te ka kwa ban ong ya ki para samla baro ki ba pet ki parlo ki jungi ka long ba compare vi don ha ka no ka kep ka jing em ru teng ila ban sngo ba amdan bala shu ban sngo thu mo ka ka banga don chepo ane ha bangai kren ban do ban no sngo ko ma kim sngo thu ka bangai shem te ka ba phila ban le ka long ba ka kum ka jing sdang shem u khulom ba ka copy elane shong akmat ka computer tho ka ba pisngo ka ba phishem kala ban long ka dur jong ka jing thu khana kala ban long ka dur jong ka poetry kala ban long ka dur jong ka jing ruai pi tho ka ba pisngo hoi ma san tho ka nom pat long tekan sawan pat hakawe ka po puli biang gitu bat penwan dor ya ka pat hado bukan wan dor kum ba pitmu kan kata hai kan long ka jing rap kan te ban ong man chu dang bai nak nu klem ka jing shem kam la ban long ner ka daw shi ong ba ban long ki nong tho pidi don kam ban long ki beslur na mar ha ba pislur pinu ban pen pau ki ba pis ngau shepo da pim slur pinum la ban pen pau ya ka ba don shepo jong pi pinum la ban express han kan ni kita ki ken tien ki ba pi bo tahi di khubor kwa ban ai siwai pat so tanat balur namar ba kum pi omo akaleng tiya jong ka jing em jing ki brio ngimla ban la na kita ki jingele ki jing ki jing tenju bale se tangkat to kat ningut ki bashlor shisha ban ya chaprang ringkat bat kita mo bat snosi ban ong ba ki don pat ki shim no wat la ka jing em ru mo te henry kum ki brio ngatring ha ban long ki bashlor hiken namar ba ka jing em kan yat kum ta hi mo hoi te ba lor ka long ka jing so tanat shisha ba ngila yo gin kalat ban so thu ya pi kum nong tho bat ki benta jong ka jing em ka jong pi mo ki jing sham ki jong pi bat ban so thu ru kum jo ki jing tho ki jong pi ket bok ket riang ya pi ba lor bat na liang ka dit ke me klaya bat ka tim hi bro ko ni ai ko play ko por ka jong pi kuble shibun nam ta kan ka por ba pila khot song bai pi bat kuble shibun yo ka tim bro ko wei mo ki bala dan benta ban pelong ini ke program long ko bajop kuble shibun ba lor te palok kum tu ngi osngo ya ka jing ya lenti jong ba Lurshaphrang
hỏi lệ si em xem là bồi bớt khát vậy là mình bên mi ek ta cái chính thọ cái trong y cái bài thọ cái bor cái chính sâu tân nát cái chính nhảy lên ti trong cái chính em trong y Henry đã là mình bênวันđôi cái ha cái đôi trong cái conแต่ปาลองยิ่งเงบาอินังละชุมันเป็นมีชิบุนตลิกิก่อนบาดยิ่งเงบาอินังละมันท้อชุกิเวกิพังประเดงกิบันไอจิงมันต่อยรุกุมจูยากิเวปัดกีน้องปุเลแต่ปาลองชอบเงินเป็นวายเงินยาสงับชิลันอาร์ลันน่ากิจิงท้อจังอีบาลอร์คือเพลย์พี่ปาลองจนปุเลกันนี่ก็ไว้ poetry มา It's a love poem. Thy eyes as deep like ocean floor, serene as morning dew. In depths of your eyes I visualize the windows to thy soul. Like twinkling stars it sees my heart from more than million miles. In you I see God's perfect plan, surely made with a caring hand. คือเพลย์ชิบุนบาลอร์ คือเพลงชิบุนพิรุมา